Kahubor Kapatisi TV Ka Umdi Basnyam Bat Penjasliang Rupa Premium Meghalaya Ha ka khatar tarik unai tung Hajar arpusan ki pulet kilayobat ya kawi ka Thuk kabalanya da ubaresta karremba arpunrius nam karta kilayobat ya kanika Thuk ha Laitlyngkot hadien ba kilayo jingtep na kitana sintiat jongki kani kadiga Thuk kabakit yawe unong Bangladesh ubalatip karteng kum ulukman bat lakano ba uni unong Bangladesh ulasiu yo ubaresta karremba Phra Hajar tingka ba unwan shaw yau na 101 area na Upper Shillong. Henry ula syabad no ha Laitlyngkot. Kani kalong katkum kakubor kabala pelaj ba ha website kipulet. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di bat ba phinyo ka ching shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act Hajar Henry link ba ka section lai phuwe iwe Kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website fastcus.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jongpi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan ha ka office terekam jongu lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya Laitno tang ha is khasihers pila ban letbet cha ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakirshan daga Food Safety and Standards Authority of India.